khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka sumo kamai kaba dang hiar na ka nongbah Shillong da ka jingthmu ban leit sha Guwahati ka la kylla khongpong noh ha ka surok bah National Highway 6, mar ïa poi ha ki bynta jong ka shnong Umlyngkdait hadien ka jingshah tynrah ha kawei ka trok. Kane ka jingjia ka la jan poi ruh shaduh u pud jong ka jingïania kaba jur bad sa tang ban ïashoh ïadat. Hynrei na ka jingdon pat jong ki bor pulit la lah ban tem noh ïa kata ka jingkulmar. Kata ka jingmih jong ka jingkulmar ka dei hadien ba uwei na ki riew paidbah uba don ha kata ka jaka u la leit ban sei jubor bad ktah kti ïa u nongñiah jong kata ka trok khlem da tip satia ïa ka daw lane mano ba bakla, kaba la pynlong pat ïa ki paralok jong utei u nongñiah trok ba kin khie dom bad bitar. Ha kaba na ka liang jong utei u nongñiah trok ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Rajesh Marbaniang u la hap ban pyrta, "Wat ïa ktah kti re, wat ïa ktah kti re." Katkum ka khubor ba la ïoh lum jingtip, la ïathuh ba kata ka jingjia ka la jia ha ka por 3 baje nohphai sngi, hadien ba katei ka sumo kamai kaba don ïa registration number AS03 BC 6621, kaba la kham pynher stet, ka la thmu ban ïaid shakhmat ne ban shim pass ïa katei ka trok kaba don ïa registration number ML05 Z 6783. Hynrei namar ka jingdon jong kiwei pat ki kali kiba sangeh hakhmat, kane ka sumo ka la phai kynsan sha ka liang jong ka trok bad shah tynrah beit beit na ki bynta jong ka krung, ka da haduh ba kan da kylla khongpong shisyndon. La ïathuh ba ha kane ka jingjia ki briew kiba shong hapoh katei ka sumo kiba don kumba 10 ngut ei ei kiba kynthup ruh ïa u nongñiah ki la mynsaw malu mala bad la pynkit noh ïa ki sha ki jaka ai jingsumar. Na ka liang ki bor pulit ka thana Nongpoh ki dang pynlong ruh ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia ban lap ksai ïa ka jingshisha mano ba bakla bad mano ba dei. झटका लगा है पीछे से, हम लोग सोचा समथिंग कुछ लगा हुआ पीछे से, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। लेकिन स्पीड देखा, बहुत जोर से मार दिया पीछे से। फिर ड्राइवर ने काट के मतलब साइड में लगाने की कोशिश किया, फिर पलटी हो गया गाड़ी। Oh, ïa shabi ngi tan, oh, ngi tan ïa shabi, mar balei phi prek kane? Ma phi ong back hadien, dit back hadien, nga back hadien, apply sai. Ma phi ong sani long ne. Ïa ba long mamno ki prek ne, i long ma nga, ja ma nga, dera. Sene, te nga te ngam lah ban control ka brake. Direct bai ka wan sene te, nga ïoh ka brake, pynban te ka brake, pynban ring, pynban te ïa. Phi dei ba ñiah ka trok ne sumo ne? Ha? Phi dei ba ñiah ka trok ne sumo? Nga ba ñiah ne ka trok. Okay. Te don mynsaw ne mynne ne sumo? Nga la kylli ym don sa, वो आदमी कुछ हो गया कि नहीं? ना सर, आदमी को कुछ नहीं हुआ, आदमी बचाया। हम यदि पलटी नहीं करता, इधर में चार पांच ठो गाड़ी था, मतलब सारा आदमी मर जाता था। ये इतना जोर से कुंडा मारा सर, इतना जोर से कुंडा मारा ना, इधर में चार पांच ठो गाड़ी लंबा करके लाइन हो गया था। और ऐसे इतने मारा ना, हम इधर मारने से तो सारा गाड़ी ये हो जाता था, लेकिन हम धीरे से गाड़ी का पलटी कर दिया गाड़ी। उपाय नहीं ना, क्या करें? हाँ, हाँ, सर। आदमी कितना था गाड़ी में? आदमी तीन। हम 10, हाँ। ओके। कुछ नहीं हुआ ना? कुछ नहीं हुआ सर, कुछ नहीं हुआ। आदमी, हम धीरे से 60-70 में आया तो हम, ये पूरा स्पीड आके डायरेक्ट मार दिया, पीछे से डायरेक्ट मार दिया मतलब। पीछे से नहीं, आप देखो, वो पूरा कुरुंग से इधर से मारा है। वो गाड़ी इधर में होगा ना? इधर में मारा है, पीछे से नहीं मारा है, इधर से मारा है। आप मारा है ना? Nangne, urung sene. Nangne te nga, ndir ma nga naduh, peit, nga nadien ne ka dei u fault jong nga. Peit, peit, nga na kurung. Nga ka fault nga ka kurung ong. Dane ba dien ne. Ka fault nga ka kurung em.